Sa da kawai pat ka bu iyar tma ai bu yunong ilam jong ka Hamas uya ya sinwar. Ula khot la wer ban pan biang ya ki kampan ptai bom yela de. Ka boy ka bakate ka kanhun kala sange mentala jan arphos nem. Kat kum ka jing ong jong ke he jong ka Arab u sinwar ula pan mi ya ka ne ka jing ptha sha ka jing terkam ka bakham he shushu. Ka ba pan I ya ka jing kalash ki rukom ki bakham palat ha padeng ka jing ile ka padang yai pateng bat ka Israel. Kajing khot jong usinwar kawan hagapor baga jingi kanat kala jur ba menta kadai ru hadin kijing sha thumbor ba sherkai bala pelong da ka Hamas ka nyutrik urisau kabala pelong ya plat khar ars pa angut ki riu ba kila yap persyara bor da kis pangut napo Israel kijing thai bom penyap ilade kidai ka buj jong ka Hamas hagapor kijing sha thumbor ka baar ka jing sedang jong snem ar hajar hadin lapan sange no ya kene ka buj namar baka kanhun keting ya ka jingsha I no marwe ha ka saing perthai bat ka jingsha penjulor ha ka kardan jongka ka perthai wat ha padeng kini ki jing sokhya ki jing kran badangsen jong usinwar ki pen I ya ka jing penbor sha ki rukom terkam ki bakham teng e shushu kane ka jing kala kala ya hap bat ki jing kiu jong ki kam tombor kan thop ya artli ki jingsha asiat badangsen balakam da ka Hamas ka wei kala jah Tel Aviv kapala penyap ya nyongut ki breu bat ka wei pat ha Beersheba la UI bala penyap ya wei usipai Israel ka jingkiu jong sinwar ka bor sensyar ka dei hadin bala don bun snem ka jing ya kan at hapo ka Hamas ula shimti ya ka jing sensyar bopura halor ka dei ka kanhun hadin ka jing yap jong unong ilam barem u Ismail haniye ha ka jing thai bom ha Iran hau banai naitung arjar sau wahaniye ula trei ban penyahap ya ka benta jong ka Hamas kum ka kanhun le no bat ka kanhun saing hima sima kabala ban ya trei lang bat kiwe pat kiri hapo Arab ha ka jing ya pher usinwar ula bu hakmat ya ka jing terkam sipai ban ya ka kam saing perthei da ka baple jimot ha ka jing khun persha da kitiar kum usabi ban pel urlong ya ki thong jong ka Hamas ki he sarkar Arab kila penyesuk ya kan ka jing ya kan at kila pan pau ya ka jing sokhya ba ki boj ba sharkai jong sinwar kila ban pendujaj ya ka jing persyang ban sange thma ban panjalan ya ka jing ya kan at ban yarap ban panlong ya ka jing bam song sok song san ha ka ne ka than